Ha kaba sedang ngas ngewon aku beli ya iba PS lengdo ha kaba ilabu ya kene kamat kaba don jingmut bat kaba long don kam ha kajai benru jungi kum ki khasi te ha kene kapor ngang adai combine mersing nga syong sa ha ribo district umsyaken te kumba ka topik ong kala kaba ai jat kemi ne kamla kaba ai jat kapa tengah ya ni kene kapor nga krisyan ya kaba ong ba la kaba ai jat syaka kemi namar kariti dustur jong khasi la suit la shor ha ka ban ong ba ya ka kur ka jat la pen khamti ha ka kenthei ka badei ka nong ri nong sumar ya ka yeng ka sem ya kur ka jat u khasi ashwa bu un pen scam la ne ban ai jat syaka kami ula de perkhat ba bat penhap ya kata ka kur ka jat ha ka kenthei ka badei ka kami ngimla ban len babun ki ri jong ka perthei bat ha perthei hi bro ka wei ki ajat shau kupa bat la ban ong ki sim jat ka ki hiar pateng ha ka jat jong kupa te henre ha ka jat ben riu khasi jongi ngidon ya kane ka jing ajat shaka kami ni seo komen sibun ya ki long shwa man shwa ki long din man din ki jongi ha ka ba kila penyo yangi ha kane ka system la ban ong ya ka ba ngila ajat shaka kami kajat ben riu khasi jongi kalong kajat ben riu ka ba kerpang tam na kiwi ki jat ben riu namar nyar ban syam kum kari khasi jongi ha ka ba nidlangi phai kaleng saudong nidap da ki jing internet nidap da ki jing phu iping bat kham tam le ni don ya kane ka jing ai jai shaka kami ka jing siau ko jonga kamut ni kumbang ila don ya kane ka jing ai jai shaka kami ngin dei ban penne pensa bat ni dei hiro ban yai but ban yai practice ya kane ka jing ai jai shaka kami namar haba ki long shwa ki man shwa ki la de pen kerpang ya ka jing long kerpang ka jongi kum ki khasi balei ngin sukala tang hashtag por la banong por ban sukala ban ai jai no shaki shakupa kane ka long ka bom ya hab pat ka bom de hero dalile bangi kum khasi ngin sya pen ngop ngin kelano ngidon kam hi ban pene pensa namar ka khenkur khenka kadi ka ba kerpang hana ki ba kerpang tam ha ka ba u longshwa man shwa jungi ula pen khamti ha ka kenthei ka ban long ka nong ri nong lum nong sumar ya ka ying ka sem bat ka kur ka jai namar ngising thu kat kum ha ukhasi ya ka jinge ukhasi ya ka kenthei la nyeu ba ka dei ka ba kerpang tam ha ngi ki khasi namar bale namar ka kenthei hi ka dei ka ba koridor tam bat ka ba ni pensyong dor hadu kata-kata namar kum ukhasi ya ka kenthei lane ka long kemi jong ka ying la tip kum ka lukhimai lane kata ka sim jong ka ying ka sam jong ka kur ka jai te kerpang na ka penta jong ka jai penreu ngasnyu tunat ba kane ka topik ka ba iba PS lingdo I wanra hakane ka por haka jing su thu hi ki jonga ngin I ya ka jong ngin I ya la ka jong ngin burom ya ka jong kiwe kata ka bumut hoi kibun ki ba ai jai shau kupa kiwe ki jai penreu henrei ngi hi ki khasi ki berla kha khasi la he la san kum ki khasi
hoi wala dang ila long Kristen re ngim dei ban pen khen ya kariti dustur ya ka bau long din man din jongi ula bu ula bencet haka kentei nama kariti dustur kasyong hanga hapi ban pen khirasong ban pen im ban pen ne pen sa nang ni nang sla jong ka prathei nama kumba ong ka tin ka jai ben riu ka ba im ka di ka jai ben riu ka ba khi ka ba sar ka di ka jai ben riu ka ba im ka jai ben riu ka ba don ka tin ka di ka jai ben riu ka ba im ka jai ben riu ka ba bun ki riti ki dustur kadai ka berus patam te kadai yang iru bangin penrus pa yala kajong kacai penriu yala kajong kacai kenca ba nginom sakama ba nginom jak kerteng naka prathei namar ngilong sisa ki bala kerpang namar kiri jong ka prathei borok kowe ki itu yangi ki tip yangi ba ni ajaj saka kami ngilong sisa kita ki jaj benriu ki balong kerpang ki balong special hadu kata-kata akan nika prathei nisngeu sorong ba ngilong tang mangi kita ki ba ajaj saka kami ngin pen im yala ka jong kariti ka dustur bat ngin penek pensa ya ka ba ulong din mandin ula bu ula seng ula besap ula benshat hangi kadai ke kamram jonga jongpi kau ki parlok bangin penek pensa bat bangin pen san bangin dang syakri ya ka jai benriu lengba kane ka jing ajaj syaka kami te kumta nakal yang jonga kublai shibun bat tangkini ki kentin kublai shibun